Kani gadega Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor bermankas ni. Kah Nyotrep Youth Council, hapok jilam jong Vice President dan boklang Harlindo. Kila lej bani kendu eu Director ke National Institute of Technology Meghalaya, kawadan ya ke Office Rekam bersipor halai mkra, halor ke jingtong kam yaki barjela, hakini ki benai baladap. Habia keren bat udan boklang. Ulai thu bakaseng kapen pau jing susi bagi office ki bawan hajela kile bom setnyo ki samla ka jela namar kem shimla ai ki jing pen bana hakilat pathai kubor habadan ki pos balat kam hendai ki thung kam pen ban da ki brio ki banambar bat nakaliang director ka NIT ulakular ban pen bana pat ba nang ni shakhmat la dalat kam kong ni wan manikran how de bat ka jiut jing ki samla ki anam youth ki balong sama wat kamal jang hang ni office jong ka net kumbalong hi ka attachment ka ba mention system kumbalo yet ho do directors kalong attachment ko ko sama kimdan kim shuma yo objective ni war bani kran hang ni nomor ba kim shuma ai ki through newspaper ki bade local newspaper jong te hakaji kran bar i ngila suggest pa nang shikman yaki attachment philipan ai dak bashai haki newspaper balong kum ka mau poran maksudnya diglai tho ikda ba kidan ki bat khubor na ki baki reject ya ke dia attachment ka office de nang len jong ngi ngim so lap dan kum no ka attachment kin reject kita ki editor la ne kita ki nong pya ye ki lat pai khubor de nang len jong ngi ong ba da kum no hi hab de ba chim plan ki post pite ban ai ba shi ba sai ba hak ba ki khon samla kita ki unemployed youth skin yo jite kham ki yo ban apply ha kanika school ba NIT dikemar ngilai kuen ro namar ba melong he yo jite ki bopun ki nong wat kam jam ki badan ane ki staff train ne bon bring jong ki de ki prel sabar jong jalan ni dinglai tho ye ki ka ba kum ga jet rem jong ni kindo lem ba ka jikru kam project ni la ong bagi kerja baka first preference ke ban long shi kun khasi ane shi kun jong ben yo tram ke ban bu ye ka bu muta nomor ba ku ni te ke NIT kam shimla dei bu kadan po dalhi ka NIT kam shimdan di kadan me po rai khasi janja postin le jong de shim ni gane baka first preference kan le cheki do kisnan jong ni de habu dik kajing plan ye ki post kum haki grateful late ho ba english I also say ding so man ba kum balong hi late ho ba ega malai also so ki de ki bri joni ba yo ding ni scam kanam don ka jing kla la daga grateful 2 and 3 but what he ni grade ero ni so ban lemba kala pa ko ni ko ban kentu ye ki long qualified so ba kinwan ba kinile ban pe do om tang ha ki newspaper andre ha ka website jongki na len jong HSC ngilap pen mau on director nom kidan ki nong tre hak ni ka office ke jong po NIT ki bre nam bar jong jala jong ke jing long misbehave ke jong ki jing long arrogance ke jing la pat ki ya ka jing ade haba ki wan tre hak ni pat ki parado persen jong ngila ai ka warning ngila on yu pide ban chim khai ke ni benta mangim kwa baka jing one tray ka jong nong we no arle un harash un pen I ka attitude ka bom la ban tiang ko mo